balai ban ris ya kepisah ke jong fi hakata ke bom tikna tading ta fi kwa ban ris kepisah ke jong fi ris hakata ke batikna ba ta kalong as kam bulai fim ai se buri fi ai se trai bade yang ta la da fi ai ka don be ka sispa na sispa fi nyo na trai ding ta wanam khalai ya kepisah ke boleh ai fi pio itu kepisah am de nam ta ke jing khalai pio nam ta ke buram jong bulai tading ta boleh ai itu kepisah ke ba fin pisah ki khon ki ti ki jong phi pio itu ko pisah ya ka ba finang la an pen roi ka kam ka jong phi pio itu ko pisah ya ka ba finang la ban le ki ba sai so ha ka jing im ju phi ban shu ya ther no la ne ban shu ai no kumta ha ka bam don ka jing pentikna la pin yo biang ka ne kum no te ka de ka ta onam khalai bun sin ka so si ka long ba ki beli ki khalai ba la ka jing im ru tading ta oi vila mani khalai ba ka pisah rai ka ba mut hiru pia khalai ba la ka jing im ka jong phi